Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingtmu banyat pajba namot pran samadan yorang laj umkra hakani kanong ba shilong kala pulum no menta kasngi hadin ba omdan ki pajba ke bami banyalum khamtam hadin ba sorkar kala penmi ka jingpan bana ban khanglot ikidukan hakani kanong ba ka jingtmu jingkito ki bakwa banyat kalong ban penpau syak sorkar ba kamdei ban penbor ki pajba ban ngej ni ban but katba kabtha Lasaki ba omdan ki pajba ki bami banyalum hamot pran nak benta kani ki jingyat pajba bat nakaliang kito ki batmu ban penlongro kilakan ran din no habakli ki lakani ki jingkot banyat pajba kapen khenyi ki kendon lani SOP kabamana banyalum bun breu namar kani ki jingpang covid khat khandai kito ki bami shakmat bankot ya ki jingyat pajba kilaong bak sorkar kasim jingit kli tang bankot ya ki breu ban IT ka raikam simla shim jingit kli ban lada kildon ki bakladno lada IT ka Dengan nomor aku melokal lemali dengan nomor hiru bangan syukur makan dia bonsing ni di battlefield. Unnecessary itu syukos casualties go pun ruai man sim sakti sa bom mo sakti impua kalau halo tanong rim bade halo tanong rim bang adon rekat ni tinggi riwan ni apil UP apa kan lihat dari jawab patah nam dia ban apil tinggi beri badan sekeleng-keleng di batu ban sini cakap. Pertama kali ada batai, waktu saya pembek nak wei pat kapor. Jika bahavi pentup nak kan, belum unnecessarily. Nak kalian jungi ni apa pentup? Sepentup nak opi pat nak kalian jumpi, nak kalian ada ong himentan, kalian ada cancel yang ni program. Lewat niru nak kalian juga district administration ni buram. Ya kata kajing batai kajumpi, mau kembali lah ong EDC, some other time will be given to you, and we will definitely honor that. Yo ki poy ngim tak semua. Ni ha volunteer se ki impet matang sing ngim tak sange no. Pakai ke bang yung ngim sai pa yung pon ba DC ong kum tu. No. Ni ha ong tak. Tadi kata ha pen buram ni. Ha men buram lah. But even what protocol kan kan ni ong be ladang ya tak sing social distancing tang in maintain. Ni volunteers na kalian tingin apa kre. Baru pa volunteers. Deke ke bang ipen kre kata kalong ba. Ini simmentai kan ni nama kan ni kamdei ka ong ba pelong tang ka Meghalaya. Kani ngomong no san pupratli ki region ka partai gila pelong bat chispa urban rutli ki cities ki bahapur oi partai gila shimanta pi de matang is participate as a worldwide rally peaceful kam don kana no jing ong bang ngin khot itu pa me ra umang gini kawang that's not possible. Follow the protocols of the government. Ni kam ong bang persa against vaccination, ni kam against mask wearing kini katai. Ni what we against is against because of forceful vaccination. What bori pa ni ong tang kata kai ke bangi ko aban ong government kata kalong orpan bori pa bakli kadi kata ke bangiyang halo kata kanong rim makani bong no kamdi bong mi ken tang bangi ken baro wi partai la kren no ino only hapo India benong Mumbai Delhi nata ka Kohima nata ka Manipur Mizoram kani ka Meghalaya nata kitu ki Bangalore ki Kolkata babon kila isi menta hapo India jongi menta ka sengi de kita ki ke berfai ki ba kum kita ki nong India ngi sim mentalem nak bentakan ke partai. Di nama hak partai kila pen kre ya kani ka peaceful demonstration. Ba pek kala ong lupa ingi kala thal pa ingi pek apa pi sim menta wat na mi sim menta kum kita ki ru cloud. Sim menta kum ki beri ke belanang bestat ke bala shai bat ke ke ba pi yang hala ka dong nong rim wat burom ya ke Indian constitution ya ka bala IAP base ka tum ka fundamental rights ya halo kata kalenti. What against ya ka protocol jong government because the government ka ya halo kata kalenti as pandemic kata ka disaster management act but ngingi yang kum dipajba because lada ka state government can follow as per the protocol of the Indian constitution that means ngi pajba ro ngi haban follow as per the fundamental rights of the Indian constitution because we have the right to speech right to express ya ke bagi dah kata ka de go ke chwa ki post na chwa kat bakiwan kini ki he jong ka sorkar kadi ka sorkar India he prokoi na ka central government ngim juong bakindan kini jing sa khang jong kidukan ngim judan manong bakindan jing sa khang jong kali kini time the first time menta ngi shop tadi syukun sang ngi iba sa khang lu kali sa khang lu kidukan ni debur khoi tengi ngi straight kamai ong yo le se bit bagade na bentakan ni ka peace rally it's a public rally worldwide rally yo le se bri nam takan ni ba khang ka sorkar ka khang lu kini gi berkhoi nama jing shala dang giwan kini gi he sorkar li jong kipai ba lingi kemen Ari, kin kan sudah nak tang jing da jung kisit ye fat tingin ngin yang tu ngira kilama le saya ngipet ngi ai ke jing ngiro kan kata jing kersan le mentangim yo alat because why om shimla ailat ban mi surok om shimla ailat ro igidukan bagin mi bagin pli igidukan bat ka ke bangi kum kita ki nongsong snong jong ka jela Meghalaya ki badon ye ka jingkit kli tang kata kawe hi ke bangi yang kata kalong ba ka sorkar
to bot lam ya ka ka ban na ka liang jong ka ngi ko gi paj bang em ni sra prathei namar ka ni ka public rally ka peaceful rally ka ba prathei ka bro ka pelong ka long based as per the constitutional rights of the Indian Constitution ngi haban bot ya kata lada manga mentanga thangan ngadon kami ka jangam yo kata kamut kalong ka ba bean lada manga kedang lawan mano ba penbore nga ban bam ka ni ka ja kata kamut ro kalong ka ba bean dan rai lada ka sarkar ban ong ba kani kalong illegal kalong bean kata kamut directly kata kamut kala pen Kenya ka Indian Constitution kata ka dei ka wei ka banta ka ba wala da ngingim dei kita ki legal expert ndai padeng dei ki nong song ki badan ni ka jingkit kli ki ba yu isha jangai ki bar khoi ngis ngo thu shai ba kani kalong directly mata la pen Kenya ka Indian Constitution la ngi follow as per the fundamental rights of the Indian Constitution kata ka dei ka banta ka ba kong san hi na kalyang jong ka Awaken India movement gumong no lang jongi kum ki ba organize ya kanika worldwide rally gumong no ngi panpau kajing sngo diaw kajing sngo si ka bakraw habang iiba ki ba bon lagi paj ba kini kisngi lalom ki balak kloy ban yesim bentalang bat ngi om ban yesim bentalang bat ngi ndai ban yesim bentalang naka benta ki daw ba jong kari ba ka jai benriu ya ka bangi yang for freedom movement kumba ong no ngi dawa ya kajing light loj bangin em ha kanika ri ba kajai bendul jong kumba long nadu ka basdang ka bangi wan ban hiar ban long breu shakanik slapertei hadu kat menta hadu kat lasai ngi di ban long kumjo kumba long lem ki weifan kai ka ba mangi ngi yeng kumba ong no ngi yeng na ka benta kumada ban kremni shakmat ngi yeng ban yada na ka benta ka hok long breu man breu om ba ong bangin sha ban euroi ban tombor na ka sngi sha ka sngi pat kat shabang ipai langi pai ha ka badi ba kitu ki ba shop dukan ba diwai dong ki ba shong madan langi pai ha ka badi ba kitu ki nong belas ngi ki ba kamai men sngi ki ba men mit ki sha euroi ki sha tombor mano ma tombor nga ha ban ong ba di na kalyang jong ka sarkar jela ka tombor namar balai ngila de bi isai ba kum kita ki nong shong snong ki ba shong halor ka jing lai loi ladangi pairu shaka dei ka Indian Constitution according to the fundamental rights kumbong no ada prensai lupate bangi long gibri ke balai loy bangi klam yang banile persya halo kana bentaro ka ei ka bamenta ka sngi bia ka baro ko ke perthai ka pelong ya kani ka worldwide rally rumbong no om sim layang ban persya ya ka sarkar om sim layang ban persya ya kata ka jing aitika om sim layang ban persya na ka bataban dengmas ndrengi yang ban persya batuwat penbor ya upaj ba bau de ban chim ketika ai kamon jongki kin jet ai kamon jongki kin im hala ka jong ka jing lai loi na ka sngi sha ka sngi pat ha ka bide ba ka benta bat kum jo shu na ka liang jongi kum bong no ka ai ka bangi ko am pen pau ni ka por ka long ba ngisau si kum bong na de monong skmat ngisau diaw ka men sim ba ki ba bon ni ki paj ba ka liang sodong kim chalmi olat ban wan sim menta ni ka sngi te ka ai ka ba na ka liang jong ka government ru ko ong ba na ka liang jong u home minister jong ka central government one point ni ka jela jong im ta sngi u Amit Shah ti im shim yo alat ru ban ya namar baro ki surok baro ki lenti ki sengken ki la chapat khanglut baro ki paj ba na keleng saudong ki myo shu ban wan ki kali ki la ban sakut no ki snong ki jongki na kata dau kat tu kat ningun ki don ni ai ku blai ndrengi ai ku blai na keleng jongi kum kita ki nong yalam ki nong peniat ya ka jinglong jongi kum ki riu shulor ban mi shakmat ko ki paj ba wadnam ken randen halo ki ai ki berkhoi lada menta ka singi im yolat nakaliang jong i deputy commissioner ila daban kren shai hak tu gisngi ki bangi kindu shakmat ila daban ong batu ba ban shai pen sange ne ek te gisngi ndrengi ngi ong madam nginom la ban pen sange namar kani kam dei ka ba pelong tang bangi kerpang hapo ka jelam me galia ndrei la penlong ha baro ko wei ka slapar thei ka bangi ngi em na kata ka daw kom kinong song snong ki badan ni ki jingkit kli ngin hapa ni sim mentalang gombai sim mentalang na ka benta ka jing sngo khia gombai sim mentalang na ka benta ka jingkit kli halor ka jing light loy ka bangi diben em bangi em halor ka hok ba jing sisa na kata ka daw ngi kwa ke da ki paj ba nong song snong kin wan ba di sim menta ban peni sha kari jong apartheid ban peni sha ka sarkar jela ka basin sharingi ban ong ba to pek yangi bangi di ki paj ba ngem dai ki mrau ki ba em hangis la apartheid kani ka jing kam dai ka jing kerandin ka jongi katne ki la don kum ki ru paj ba nrei kumbal ong no ye ke ban na kaliang jong ka administration na kaliang jong ki magistrate na kaliang jong ka police department ngila yo ye jing pethot ka lombang ini ache langi ni ache tu ru ngim yo ya ini ache te ru ngim yo ya chu long ini ache police bajar kam long chu hana bakala penthot long bangin ya ni ngila ong du meni bangin ya chini sport jaya ru kam long chu ngila sha penthot damar balai ki ong ba wan to Amit Shah wan Amit Shah atau home minister kata ka daw haningi don kaman pen i ke jing lai loi te ngi kum ki ru paj ba par hai ke jing lai loi ngi don
hai ke jing lai lo jong im ki pai bang idan ta ka dong ong bang im shem la kan ran den la da menta ka sngi im shem la yo bani shem menta nrai la shai ba la chi sngi in sami he bani shem menta na ka benta ka hok ba ka jing shisha ya ka ba kum ki pai bang im ka jing lai lo pai ba wan kan ran den wan num ting im shem la kan ran den na ka benta ka ni sngi ka bamta nrai ngi don pat ka por Sa ko mo. na ka benta ka jing shisha Jadi bukan ni nak kalau district administration hagi jakaya berir isyak terang bos pengut mau berir ban late. Teh hani karali mi bigla ban di spangon. Disebut mentah nak kadau don negara juga di berit. Halo kata kabenta nak hakini kisngi ke bangilai kendo ya i deputy commissioner jong ka SK Silstring ngadap kren sai kata. Nak kalian jong i ru ilaong bangi sya tangkum balai pel sau pongot inum sya palat nangta. Bat kata ru iong bawat pelong ha kata kisngi pelong no ha kawi kisngi. Den ring iong i madam. Iong i DC iong pet madam. Lada ka sorkar ka shim ya ka jingkit kli ban ai yo utika shiki paj ba. Padi ban ai no kloi hato ka sorkar kan simpan jingkit kli lada kita gi paj ba ke bedan pa ke jingpang lada kita gi paj ba ke bedan ya ke jing telot akamet ka phat ki yap no ka sorkar kan sim jingkit kli na handrai EDC yong Amo khabang tak tahu. Nah, kini ka ka balong ba kum ka jia sigi wi giri jong ka giri hapok ka jela hapok ri India berkoi sigi jela jong ka ri India hi berkoi ya kata ngim simatip namar ngi kren na ka benta ka hok ka jing shisha hala ka jong ka jai benreu ngi yang kum ka jai benreu new trap new skum ngi shim menta halo ka ni ka world ride rally ka badai ka jing shim menta berkoi ka perthai te na kata ka daw ngim tip ya ka bajia shalendat jong ki wi pat ki jela hapok ri India lani hapok ka perthai ndai ngi tip bat ngi yang scam na ka benta ka jing shisha hala ka jong Jumpa juga ka jikli jong ate kalau bakum ni. Maki hagi jaka banyak berir isyak ras pengut. Hagi wedding isyak dunangut ki bremo tong karena tong sing sami to. Dan ri mentah du sebut mentah du ni karali jong pi di kispangon ki wan. Dan kini karali jong pi pa ki dan ki bayo COVID-19 nang tu ya situ ka spread. Tu dong nak spread cucu. Ti menu masih responsibility haba mentarok laki ki jinyap ki bremo. Ti nak rali jong pi ki dang bun ki bayo bang bun ki bayo. Tu menu masih responsibility. Mapina ka sarkar mana. Halo kata kebenta astunat subuh ni kata jing kali jing i namar balai kumba ong no kani ka rally ngadep kren chai mendeng alep ong chai khmat nama ka sarkar ka shim responsibility taman IT ka kam shim responsibility la da ki yap no peran ndrei ka ka bang adep ong mende ngidon ya ka met la jong ngidon ni ka mensim la jong ladang iyo ya kata ketika ngiyap no ka shong ka met la jong nama ka sarkar kam shim kia om don bala ban shim kia ndrei ngi yeng na ka ta jing lai loi lada ong no kumba ong no ha kita ki jaka ki bayap breu ha kita ki jaka ki bedan ke jinge tho shong kurim kini kita berkhoi gidon ka sha tang sipo ba ar phomot ka kita ka jingmot ka kita ka jingmot ngidon ka met la jong gidon ka jing em la jong lada ka sarkar hoi ka shim jingkit khia ban ong ba lada ki yap no tengin shim jingkit khia jingkit kli mangi sarkar te hoi king ka biang ndai ka sarkar ka shim jingkit kli tang ban itika kam shim jingkit kli lada yap no kata ka dei ge benta bokong san ndai na kata ka daung i ong ba ka sarkar pelaj ya gini ki berkhoi angin em ha jing lai loi lada kita ki bayap no namar bagyo tika ka song kamon jongki ka song jing stu jongki lada kita ki pajba ki bon bani shim mentah ka ni ka rali ka song kamon jongki ngimpen bore ki ngim tip kat nongut ki nuam ta ka sngi lada di tang san ngut bat phongut ne lada di chispa ne si hajar ngut ya ka ngim tip ka song ha kamon jong pajba na kata ka daw ai bangin em ha jing lai loi lada de ki bayap breu lada de ki bayat tho lada de khano mentaro angin yo ya ka jing lai loi ngiban long marau kan mau ba ngim dai ki mrau ngi dai ki breu ki em hani slap partai ngi don ya ka hok kombo blai la ai hangi ya ka met bar ka mensim bangin em bangin syakri dalade halal ki ai berkhoj ngi sngau thu shairu bangi long kumta ngi em kumta ban ngin ya manakas ngi halal ka lenti bar ki jat ki ti ki bangi don ngi pendon kam na kata ka daw paj ba ki bayo i ki bapet ya kani ka sngi ka bamanta hooi ngi sngau thu bangi nom la shu ban pelong namar balai na kalyang jong ki magistrate na kalyang jong ki polit na kalyang jong ka police department administration department kiladon ne ka por hakani ka jaka ban khanglat ingi bangim shimlayo lat ban ya ya kani ka rali ndangi sngau thu shai balada manta ka sngi ngim yo pelong kan sa poi pat sa kawi ka sngi ya ka bangin ha ban ya be ini banta ngim don kam shu bangin pen sngau tan ka sur ngim don kam shu ban pen i tan ka dur lembak ki media ndrai ka ai bangin don kam ngi don kam ban pen i ya ka dur jong upat ba lenti bangi yaj man laga sngi bangi dei upaj ba o yaj hala ka jong ka lenti om don balaban pen boring i balong to yaj ka te lenti wat yaj na lenti ka song ka mon ka jongi ka ni ka jingjet jongi ya la ka jong ka lenti ka bang yaj man laga sngi paj ba long ki baslur paj ba to long ki ba yeng rang ba ke pi ko pi ki paj ba to long ki breu ke ba im hok long ki breu ke ba im hala ka jong ka jing lai loi yang hala ka jong ka lenti hala ka jong ka nong rem wat ting ye ka jing sha penting
nrengka ke bang yang bandawa kom ki pat ba yang bandawa naga sorkar jela pendok bat pendam no ya kan ka jing penbor ya ki pat ba bagin shem ya kan ka tika what I lot bagi ka sorkar kan jet hi ya pi batu shem ni taka ya kan ka tika ngi ki pat ba ngin jet hi dalade lade talang namar ki seng balang ki dei ki nong song snong jong ka jela meghalaya ki dei ki breu ki ba em ki ba wan ban hiar ling ba ka jingking siar kom kita ki breu ki ba em ha ka jai ben reu jong u nyo trap nyo skom wat nam ben wat nam kan tho yang ngi wat nam ong ba u pat ba u dei u ta ba song klifti ngini trailang bat ngi ki pat ba wat nam kwa ban ong ba u pat ba un subut ya ke ba nakalyang jong uman wat nam pen bor u pat ba nginum ang ba ka sorkar jela kam dei ban ai vaksin amdon bala ban amen ya ka constitution amdon bala ban penkela ya ka Indian constitution namar ngi hadu ka menta walang ngi sotu syai bang ilong ka jai benru ka baret ngilong ka jai benru ka badan ya ka akor ka borong ngilong ru ka jai benru ka bot renti ya ka ai ka bangi ngi dan halor ka hak ba ka jing sisa ngi em halor ka jing lai loj ngin ya halor ka jing lai loj om bangin pen baklai ka no ka lenti dai ngi kwa bangin em kom pita ki breu ki basai ba ki basyempang na ka benta ka lasai ba ka lesi singi namar ngi ting lada lasai ki long din ki man din kin imrau halak jong kari bak jai ben reu kata kamut mangi ki long mentang il dei lupak bela pen khain lot ke brokoi tang kata nga kentui sorkar jela ba tos ngobha wat nem pen bori upat ba bala dei ban ai ni num ai tika andrai ka ai ka ba ka nakaliang jong ka World Health Organization kala pen trekam nakaliang jong ka Health and Family Welfare jong ka central government state government kala pen trekam kumengla dia biiro nakaliang jong usampat kumar u health secretary dang hini ki sngi ola pen mi ka order ba kita ki bedi ban ai ya ka test bedi ban le ka test ki be tang kita ki breu ki bedan ya symptoms ki ba itu bagi dan ke jingpang kila ban le ka test ngin haban bot ya kata ka order sngobha borom bikini ki order berkhoj lada ka sorkar ka borom lem ya ki ai ki ba nakaliang jong ki rules and regulation ki bala issue as per the provision of law ngiru ki paj ba ngin bot ya kata ka lanti kata ka dei ka benta ka bokongsan ka mai kwa wan jungi hang ne kalong organize kalong umpan persyak sorkar hendai kalong tang na benta bandung penbor di ke tak kumka ti kasia ka ba konvon ya ka India hi chong bagi num long kan kita ki merau hot ni lai kini kisngi badon na preng ki rang ba snong bidong ilam snong ki pha khang chu ko ri dukan ban hendai constitution ba high court supreme court ka ong bom dei ban le ya kata bat ai bangin buram kan la ki kwa ban ai ba sin ki song ki im la ban ong ei la kim kwa subha buram te publish bon tang ta ti